Kajila Meghalaya, kabadon, hakatan syatay lamingi jong kari India, kalong kabapau nambha, hakajing itenat, bat kadustur kabarius pa. Kadon pat haka, yaka history jong kajing don bon ki riu kentay ki baklat no, hakapor baki ka kelung, habay nujor bat ki way pat ki jila jong kari India. Maternal mortality rate lani kajing khalat no jong ki long kme hakapor baki yo khulung ha Meghalaya kalong ka bajur bha katkum kathup babu jingkhen lalap bakumba shispa khandai phunyong ngut ki long kme ba yo khulung ki du no yala ka jong ka jingim naman la ka shilak ngut ki bakha khulung kajing lekha khulung ha ki jaka sumar hapo ka jilla kalong tang sanphuwei 0.0% ka bapeni ba kaduna hadu kata-kata habayan nujor bat kari barok kawe kabalong hadu kandai pau persen. Katkum ka jinglum jingtip jong ka National Health Survey kabasan ka jingklat no jong ki khulung hajilla hagapor bakha kalong laipuar point lai ngut naman la ka 1000 ngut ki bakha. Habangin nujor pat bakajilla Kerala kalong tang henriu bat ka perthai pat hi barok kawe tang arp kandai ngut. Kumante lakam ya ka jingklat no jongki longkme ha kapor bakha khulung bat kumju ya ka jingklat no jongki khulung ha kapor badang kha u menteri rangba ka jilla u Conrad K Sangma ulas dang ban pentri kam ya ka mother program ha u arjar khat khandai da ka jingtmu ban kenteu ya ka jingkha khulung ha ki jaka sumar bat ban penduna ya ka MMR bat IMR da ka ba ai ya ka jingerap ka ba pura ya iwei pa iwei ilongkme bat ikhulung. Hau benai leber arajar arpuar u menteri rangba ka jilla u Conrad K Sangma ulas dang ban pentri kam ya ka program Safe Motherhood Scheme kumban penklan bat pen state shushu ya ki lat trekam ban penduna ya ka jingyap jong ki longkme bat khulung hakapor bakha khon. Mentang ngilas dang ya kani ke ying sa shipor na ka benta ki long keme ki ba armet kabala penyai da ki seng tremon ngobha ni ki self help group hang ni ha sarang ngitikna ba ki long keme bakin sala ban wan ban sa hang ni ha shwa ban kha khlung ban yo jing sumar na ki breu jong ka seng bad ru na ki doktor ki ban sawan pet bad namar ba kini ki ying sa shipor ki janbha she ki jaka sumar ki hospital ni ki PHC ki longkme ki la ban lej shakini ki jaka sumar ha kapor ka babyang ban yo ya ki jing sumar ka ba kerpang bat ka ba donkam ya ki ba kinom yo lada ki don ha ki shnong ki ba jingai kumta ka jing pentrikam ya ki ying sa shipor na ka benta ki longkme ki ba armet las dang ha baro ka we ka jella ka jing pentrikam ya ka ne ka scheme ka don southly ki benta ba kongsan ka ba ningkong kajingbo ya ki yeng sa shipor na kabenta ki kenthai armet ki ba shitom da kajingirap jong ki kenhun tre mons ngobha da lade SHG ne ki nongseng kam lajong ki ba ai ngobha ya ka jaka sa shipor pat ka bam ya ki longkme ba armet haswa ka tarik ban khakhon ka ba ar kajing penbiang kali kerpang ban kit ya ki longkme ki ba armet shaki jaka sumar ringkat kawe ka nongsenran ka auxiliary nurse midwife bat ban penlong ya ki program baper halor ka koi ka khya bat ka rukam bam ya ki jingbam daimet ka balai ka jingdon ki kali pekerpang ban kit ya ki longkme ba armet bat ya ki khon na ki yengsa jongki shaki yengsa shipor hadien bakila kha ne ban shulet peni doktor klem da don kam ban siu pisa bat ka basaw ka ne ka scheme kan ai busket ru ya ki kurem kinong senran lani kinong penkha khon ki bawan ban senran ya ka longkme chaki jaka ai jing sumar yang i ki ba hayeng lani rada pha ya doi nu ban wan ap ya ki ba wan thia hane ki nong kha te ki ai ru ka jing ya rap mo kum ka scheme na u chief minister ki ai reimen chua te yu sngo ken ban ai mo reimen ta ki ong ba ya ki nong ap ru ki ai lang wat ya ka hinong khari ai he hadu menta kila don kumba shispa arp khandai teli ki yengsa shipor ha baro kawe ka jilla
bala penbiang kenang na ka benta ka jingdon kam jong ki long kami. Bakalong ka jing yarap sibun ka nyangi KNM kam tam bagi laban penpoy ka por ka babiang mo makam tam ini ki jaka ki bajangai le ti kini ki kali menta gila don lupa ka por bangin late program ti gila don lupa ka por ka babiang ti ngim dan kam syu kan bangin hap up ka kali ai mo. Katkum ka jingbo jingken na lap baka jingklad no jingki longkmi hakapor baka klung kalahiar na kalay pusan haki hinriw banay balala habayan nujor barusnem balalid. Nadu isdang yakni scheme how July yang itu IP how July ka total number of deliveries yang ni dan south hoingot how July isdang how August nilaki usan pun nyongot ki bawan khani hospital mat kabat sotanat ya kalang ba menta September menta ka de life hotari kelas de an kila dan nyop san ngot kinong kha Ka CM SMS kala pelat im ya ki babon ki longkmi hajela bat kandang yai beteng ban kenjo syakatong da kebakan ai ya ki jing sumar bapaka ya ki longkmi jong ka jela barok kawei. Ban pentikna ya ke jing lek kha khulung haki jaka ai jing sumar en ai khusnam ya ki village health councils VHC ki batrei bha ya ki kam katkum ki mat trekam bala betha wadla kadai kabadang syusdang ka scheme CMSMS kabalas dang da ka sarkar Meghalaya kay yai beteng ban ai ya ke jing yada kabatikna ya ki kenthei ki ba armet bad ya ki khulung badang syukha